Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Koblai pi baro naga batisi TV nyon rakshapi yaki khubor bakongsan ha kimat jonggani kejan met sing toding ka arfu Tarik Nailar arhajar arpusan. Ini sedang dagimat khubor naga Jylla. Kenang ban khanglat ya kejingwan rung jonggi menderi ka Deputy Commissioner jongga East Khasi Hills District ka kong Rosetta Mary Kurba kala penjari da ka curfew meet ha shilenter ka khapot batkari Bangladesh naga benta arbnai kenti kani ka curfew meet kan trekam nadu ka por prabaji men meet hadu ka por nriu baji men step hapo ka jingjingai ka ba 10 kilometer na zero line jongka khapot. Dagi hajar ngut ki nong hikai deficit ki badan hapo ka syatri jongka All Primary School Teachers Association kila mi madan bat kila yai rally nadu jail road ter shadu golfling bat kin penlong da ka jingyalang ka bahe ha golfling ban pensngau halor ki babon ki jing dawa jongki naga sarkar bat khamtam kajing persya kajing temu jong sarkar ban penduk no kajing tung no hikai daga deficit nrei kan yarap ki skul hagadur jong Meghalaya Education Grant. Babu kular khongjirem wei na kino hikai school deficit balasong tight ulakan tho teng katanat puliu puthi jong sarkar Jylla kabalawan ra daga Meghalaya Education Grant ban pentrekam haga Jylla brok wei naduk ka kerdan primary haduk ka kerdan college. Babu khongjire mula ong shushu ba ondala pentrekam ya ka Meghalaya Education Grant kalawe jongge no hikai school ha Jylla barok koi kan long ka badum namar ba onom don shu ka jingsiu pension ka jingsiu ya ka jingmentoi kum ka death come retirement grant but onom don shu ka jingsiu ya ka dearness allowance but giwe ka jingmentoi. General Secretary jongka All Primary School Teachers Association uba FC Shulai ulapan syai syaki para no hikai baka association kala khot melong ya jingya rally nakadaw ban persya ya ka jing pentrekam jong sarkar ya ka Meghalaya Education Grant kabatmu ban penduk lut ya ki hog jong kino hikai school bat kum juru ban penduk no ya ki post haki school deficit ulaong baka jing ki jong ka association menta kalau naga benta kalawai jong kino hikai bat naga benta kalawai jong ka pule ka puthi ha ka Jylla Meghalaya. Menteri Ketenat Social Welfare uba Paul Lengdo ulapan pau ya ke jinget ke bas scam baka Jylla kan job persya ya ke jing khayi drop da ka ba penia seriem bat ke jing job jong sarkar mensua ya ki kam lekno tang da ka ba pendon kam ya ke bor pulit klem da khot ya ki sipai kum ki wei pat ki Jylla ha ni ka thai ka Deputy Food Commissioner jong ka Food Safety Enforcement ka kong DBS Mukim kam shimla shong thai bat yai biteng ban lech Kylleng ki benta jong ka sor shilong ban pek bagi try dukan lagi dei ki dukan bam ne ki dukan de mar de mata bagi dei ban lek khoj ka kong mukhem kalala ban pen kaladur ya ki babon ki yogi hat bat ki dukan ha ka ba kalala ban wan ra ya ka jing lek khoj bat ka jing itenat ka ba ki pai baru kin sngohun men sem la ki lek bam la ne la ki lek thi ching thi Kaseng Khasi Students Union Kinshi Maupan Ain Unit hapo kajing yalam jung samla kraw kular jerwa bat harangkat kajing seran langkit khot kala lek ban sngolam ya kalong yeng jong kong stidolens imli kabala ja na yeng haka khat new Tarik Nailar arhajar arpusan bat kabala khlat haka khat pra Tarik Nailar arhajar arpusan ya kaba ki bahyeng ki suba ba kala syap niam kaseng kala kuntu juru ya ki bor jong ka ain bakin shim kia hak bay day bat ka jingyap jong ka ni kalong kami ki pulit ka special cell jong ka district executive force West Giant Hills district kila panlong ka jing pan upstrip hagi benta jong ka shnong demtring hadin bala yok pediang ya ka jing pentip ka babenya na kita nak sentiat hak bay day bat ka jing kit to ya ki tuk arshaka Superintendent of Police ka West Giant Hills District ulapan tip bahag jing panap shrimp kani ka kenhon pulit kala yobat ya ka wei ka kali alto K10 kaba kit bon ba kitiar kali bat ya ki brio ki basyong hapo kani ka kali layalam syaka jaka baburi ya ki tuk arshaka hajan ka wei ka klaw mentang ni pai syakimat Khubor nakalengkari
Ban pensuk ia gitu kipala jak kerteng naga draft electoral roll hadin ka benta benengkong jongga special intensive revision haga Jylla Bihar. Ka ying bishar Supreme Court haga singtok ding kala betha ya ka Election Commission of India ban pediang ya ki form jingdawa jongki daga basule online. UMP keseng Kongres bat ubalong ru unong yalam kaliang persya Lok Sabha u Rahul Gandhi. Ula pediang sungubha ya ka hukum bala penkela jong ka ying bishar Supreme Court halor ki ksau surok da ka penpau bakalong ke basyong nia. Uhedo jong ki sipai u General Upendra Dwivedi ula bukpor ban lej ngok paj ba ya kari Algeria hakateo banwan hadian ka jingjob jong ka Operation Sindur. Ka video jong sembut Menteri Rangba ka Jylla Karnataka ubalong ru Presiden jong ka Kongres u DK Shivakumar. Ubarwai ka anthem jong ka Rashtriya Swamya Sevak Sang apo ka ying dorbar Jylla kala sapriang bah hagi social media hagi singtodi. U MLA jong ka seng Kongres u Arif Masud ula syak pengat hagi kendon ki bakia hagi pulit jong ka Bhopal ula yok ban penhiar mensim hadien baka ying bishar Supreme Court hagi singtodi kala hukum ban pensange no ya ki pulit ban kem yo. U Menteri Rangba ka Karnataka u Sidaramaya haba ai jengkren hapok ring dorbar thau an hak sing toding hak baya dei bat ka jingye yu para brio ka balaja hak sautari ujlio arjar arpsan ka balad khat jubore ka jing im jongi khat waingut kimen sim brio hak jing lekmen ya ka jing job jong ka IPL ula ong bakum kini ki jing ja basngusi kilaja ha India bat Kylleng ki Pyrthei bat om judon hi manoru hakari ban shim ya ka jingkit kli ya kum kini ki jing ja ka katni ka district ka bariu spa bha ha ka jingdon jogi marpok hendo ha Madhya Pradesh. Kalau temu wan pelong ya ka jingyalang ti marpok hendo ha ka arpulai Tarik Nailar ha ka ba on kring ya palat siajar sans pangut kinong sengkar kana bat kinong simenta na Kylleng kari. U Menteri Rangba Dok Kari u Narendra Modi ula bu ya ki maunong rem jong ki project ki basyongdor khat ar hajar khandai spa khandai puar klor tengka ha both gaya. Ya kini ki maunong rem la bu na benta bantai ya ki project ha Buxar, Mungar, Muzaffar, Patna, Begusare, Gaya, Aurangabad, Jehnabad, Lakshmi bat Jammu. U Lieutenant Governor jongka Jammu and Kashmir u Manoj Sinha ula wengkam ya ki arngut kinong tray sarkar halor ke jingdon kti haki kam leno. U Menteri Rangba Dok Kari u Narendra Modi ula penkesan ya ki lai kali ki bil ban penhiar syuki ya u Menteri Rangba Dok Kari ya ki Menteri Sarkar ki bala syakem haduk lai pos ngilenter halor ki jingkeno bad haka jo kapor ula therting ya kaliang persya halor ke jingken tho ya kini ke bil. Mentang ini pai Syakimat Khubor nak lenggiri ke Pyrthei. U Menteri Rangba Dok jong kari Israel u Benjamin Netanyahu ula ong baula betha ya ki he sarkar ban sedang ya jing keren mardo nak benta ban pelait no ya ki nong syara bor ha Gaza bat ban pun kut no ya kathma da ka baula kular ru ban ai jing menjur ya jing tmu jong sipai ban kurup ya ka nong ba Gaza. Kayeng bishar jong New York kala penmi ya karai ban pensitam daga badain kuna palat $1 million rengkat bat kejing siu by lutksan persyayo Presiden jong United States u Donald Trump hakam mokat duma kam tok pajba. Unong aiktin jong tanat kambari ke sarkar Iran u Ismail Baghai ula penrem jur ya ke jing penjari kendon jong United States ya ki saungut ki kle nong bishar jong International Criminal Court. Unong mikmat bakerpang jong United Nations na benta kari Syria u Geir Pedersen ulama ham halor ke jinglong jingman jong sanhima sima kabanang sniu shushu hapdeng ke jinglong jingman ke Pyrthei Syria. Ka jingklang jong telik ding ba Pyrthei bha kila bamdu ha Kylleng jong kari Spain menta ka ayom lior ka balalong ru kum ka jing maham ya ki weipat kiri jong doba Europe namar ka jingkala jong sun beneng la ong wei start puli sun beneng ubala ubasa ha Barcelona.
Menteri Kesorkar India ubakmi ia katanan External Affairs Dr. S. Jaishankar ulapun kunno ia kejinglet yuk kejat kabalai sengi hagari Russia banwanra ia kejing yadai kaba kamjan hapadeng kari India bat kari Russia hadien kajing penyai ia kejing yalang jongka India Russia Intergovernmental Commission on Trade, Economic, Scientific, Technological and Cultural Cooperation. Kim Jong-un ubalong unong yalam jongkari North Korea. Ula ay kusna mi sipai jongkari kibala pa syakatma jongkar Russia bat ke Ukraine bat dakaba nyawru yaki kum ki riu slur bat ki riu eitri. Presiden ka Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ula kento yo Donald Trump balong Presiden jongkari United States da ka baong ba umday bantuklar yaki kampo yeng jongkari Brazil. Ka yeng dorbar tauan jongkari South Korea hakasito ding kalau menjur sakaway pat ka an ka ba pentemai yak jingsen syar yak jaka penbena Pyrthei Khubor paitba hakaba ka Democratic Party kala pen scam yak ni ka an wada pedeng gajing persya na ka People's Power Party ke basyong hakaliang persya. Kita kilong kimat kublay. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.